Mentanya malam sepi ki kubur kerpang hakabede bad kaklam COVID-19. Menteri Rang Bado Keri Narendra Modi ne kasi ura penlong jelang lingba ka video conference bad ki Menteri Rang Ba jong ki jilla pa pher. Modi ulai kren bad ki halor ka jingya jong ka trek ta hakabede ba jingya khun persha yu khnyang jingpang corona. Kala dando ka jingya kren halor ka jing penjen sori ki kendon ki bate ha ka jing khangdam khanang man yo pen khlan ya ka yo ko kon. Kibalai dan lang hakate ka jing lang ki kenthop yau Amit Shah Menteri Korbari ka Menteri jong katanat pisa tingka ka Nirmala Sitharaman Menteri na katanat jong ka koi ka Khiau Harsh Vardhan bar ki wei ki officer Rang Ba jong ka sarkar India namar bagri India klarung menta sha katayo ka bakhaddo jong ka jingkhang dam ha ka benta ka balai la sngautho ba ka jing lang ha padeng Menteri Rang Ba do bat ki Menteri Rang Ba jong ki jilla baro kalong ka badan kam hadu kata banya perkhat iki plantre kam na ka benta kari nang ni syakman katanat penya rel kelapan bena bahkan sa sedang no suki ya ka jing penya iki rel ban kit iki nonglet nongwan nadu la syai ka si haga ba sedang an penya chwaya khasan tli ki rel ki ban kit iki nonglet jinglen ani tho iki te ki rel kum ki rel ki bakarpang banya na New Delhi station sha Dibrugarh Agartala Howrah Patna Bilaspur Ranchi Bhubaneswar Secunderabad Bengaluru Chennai Thiruvananthapuram Matgaon Mumbai Central bat Ahmedabad unong khubor jing yetho baka jing book ya ki ticket ha ki te gi rel kala plate nadu kapor sau baje ne ga janmet bala banyo ki tang na ka website jong ka IRCTC ka jing book ticket ha ki station rel kandang khangshwa menta shipor ka National Institute of Virology Pune kala panmi ya ka ELISA test kit ko Ovid Kavach banyo test ya ki brio hakabai dei bar uknyang jingpang corona ka jingmi jong ka te ka tiar test covid kan sawanra ya ka jingkala ka bakrau ha ka jing test COVID-19 ha India la shamba ka ko Ovid Kavach ka long ka balakran bor ba tikna bha ka jing pin idak ha ki rukom ki ba pher ka bor tre kam jong ka long ba ka la ban test hadu khandai phutli ki nongmuna ni ki sample tang hapo ka arkan pa steng haka kruwa khubor jong menteri ka sarkar India ubape ya katanat jong ka koi ka Khiau Harsh Vardhan uloong bala ban penan kam ya kate ka jing test wat ha ka kedan jong ki district ulai thoru bala sam ya kate ka jing start jing shampang shaki karkhana penmi dawai ba tiar penan kam ha ka koi ka khia khnang ba makiru kin la ban penroi kham bon shishu na ka banta ka jing bet jing biang ha kari Menteri Rang Ba ka Assam Sarbananta Sonowal ne ka siulai kran bat shibon mut kinong elam jong ki seng ki bai dei ki karkhana ha Guwahati Usonowal ulai mirjumut lang bat ki halor ka jingta jong ka COVID-19 ya ka khai pateng ha ka jilla amla ban len ba ki karkhana ret bonjat kila shak ta jur ba ha ka ni ka jingkhi jong ka khlam ha ka wai pat ka khubor ka regional news unit jong ka All India Radio Guwahati kala penlong ya ka jingile ka live quiz na ka banta ki nong ngap radio ha ka ni ka por pakhang dam ki belai tre lang bat ki jing persang jong ka All India Radio ki long ka tanat pulit jong ka Assam MyGov Assam bat ka Education and National Health Mission Usumbot Menteri Rang Ba ka Meghalaya ba Preston Tensong ne ka janmet la pentip ba ki don lai hajar lai phongot ki nong song snong jong ka Meghalaya ke balon phai shala ka jong ka jilla na ki benta ba pher jong ka than chate lam mingi habai kiran bi kinong pathai khubor ba Tensong lo ong ba pra hajar ngot ki breu ki la da penrung kerteng ila di bar ki la pen pau sha ka sarkar ba ki ang not ban wan phai no shala ka jong ka jilla kini ki dei ki nong song snong ka Meghalaya ki ba sakut ha ki wei ki benta jong ka ri ula pen shairu badan kam ban test ki barau anda ki poi ha Meghalaya Uba Preston Tensong le thoru ba ka sarkar kala shimi ka rai ban pleno iki basa di khutia iki jhur ki so ki pai ka peleng bat ki basa dokha ha ka bai di ba ka jingtias si ki brio ha Meghalaya uba Preston Tensong lo ong batat hadu menta la dat tes ya 8000 saus pa phra phongut ki brio ha ka jela ban na preng ki ni 8000 lais pa sau fu arngut la shem ki long negative ni kim don yau khnyang jingpang menta ka sarkar kadang aban yo jingtip sa shis pa arpusan tli ki test ki badang sa ha Meghalaya menta ki don arngut ki brio ki badang don ya ukhnyang jingpang paralong nong